Leng ba ka jing jalai jong ki nong di drugs bat ki nong di drugs ala pen long ya ka sor selong makan sini turna bat ki balik bawan ki nong wan yo nong wan han idon padang ka jing sir ka jing ting henry don ru na padang jong ki pai ba ki bedang ken sting ya ka ne ka banta ha ka ba ki wan sat yo ki han ni udai breu ba la yo bat haiew budai breu ba di drugs bat dai ru ba jumlien ban kloh pla haki ki han di parlog dai ban husiar na kum kini ki caj breu ki ba ap ya ka jingma ha ka imlang salang ha ki por ki baladam ngala tap ya ki video ban pen i sepi ya ki benta ki ba pidai ban husiar ha ki benta jong kanong ba slong henry wat la ka taru namar ka jing bom spread ku video sibun ki jing cia ki ba syak tu nani syak dok pla ha ba ki wan siyo ki dang yai jia na ko wei kopor sya ko wei kopor enda ki ladat jia isa kendit ben riu henry ha ba ki wan siyo da ka jing khut sim kim sem lapoi mudur at kim sem lapoi perkhat kumno ban husiar el de nak ta kadau bang apeni ya kani ko video nang ba pinlong ki ba husiar ba kiwan cha kiyo bihan kai ke bang kwa ban ong ki menta aba kiwan siyo pidai ban husiar bat aba pikit ya ki plak king la ne ki plakung jongki yale ban pan phai sakman namar ba haki jaka ba kim breu ki nongtuh iyo ban sim kabu da ka ba thanyen lang bat ban kloh pat ya ki plak jongki bat ni jupai ru bat ni i hapo mot pran ha kapor ki yakni kali ban kiu hakali kinong turu kiele kumban yakni kali lang rei hakpor bakim isim kabu ban kla yak pla ki jongpi ha ba kila ya thanyan kila khnyat kamut mapi ki basa turu kinom sutu ya ka jing kla jong kinong tu yak pla jongpi ki parlok kla ban pe jang ni ya ki jaka iba bon ki jing jia sa lo pla yang ha kini ki benta ki dai ban husiar bat ki dai ban da pikir hadu kata ta bat pidai ru banda pet benia pha haba kia ja kini ki jaka nang ba khilai na jing susi